Na Rympei News ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba ka jingjia ha Thangsko ka long kaba sngewsih haduh katta katta bad ruh ka la wanrah ruh ïa ka jingduh ïa ki mynsiem briew kiba lui lui. Haba phah ïa ki kyntien sngewlem sha ki bahaïing hasem, u Bah Sniawbhalang u la ong ba ka kam ha kane ka por kam dei ban ïaleh politics. U la ong ruh ba ka sorkar ka la shim khia ïa kane da kaba phah ruh ïa ki bor ban leh ïa kaba donkam khamtam ban pynlait im ïa kiba mynsaw bad ruh ba ka sorkar kan ym ailad ïa kiba don kti ban pynkheiñ ïa ka aiñ. Shuh shuh u la ong ruh ba ka lah ban don ka jingtih dewïong tuh hangne hangtai tangba na ka liang ka sorkar kan shim ïa ka rai kaba khor ban pynshitom ïa kiba don kti. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba ka sorkar jylla ka dang ïakren bad ka sorkar pdeng ban pynjynsur ïa ki kyndon tih dewïong katkum ka juk ba mynta bad ban buh ïa ki jaka ba heh kumba 100 hektar ka long kaba la heh palat bad ruh dang ïakren ban pynkylla ïa kane ka kyndon na ka bynta kiba trei ba ktah da ka bor kaba tlot jong ki bad ym dei da ka bor kaba khlaiñ.